Ka burom bad ka jingnguh sha U Blei, uba la ai pat sa shisien ïa kane ka sngi kaba thymmai. Dei lyngba ka jingaiei ka jong U Blei, kaba nga lah ban wanrah sha phi ïa ka ktien ka jong U Blei, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei, kiba shahshkor bad kiba pdiang ïa ka ktien U Blei. Ka jingpuson ha kane ka sngi kan long na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 103, ka dkhot kaba 2 haduh kaba 5. Ka dkhot kaba 2 ka ong ïa kane ka kyntien: Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad wat klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Ka Baibl ka khot ïa ngi iwei pa iwei ba ngin kyrkhu ïa U Trai. Kumno ngin lah ban kyrkhu ïa U Trai? Ka jingkyrkhu kaba ngi lah ban ai sha U Blei ka dei ka jingainguh, ka jingïaroh bad ka jingmane. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ba ngim dei ban klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Hooid, ngin ym lah ban ñiew lut ïa ka jingleh bha ka jong U Blei baroh ha ka jingim ka jong ngi. Katto katne, ha kaba u nongrwai Salm u pynkynmaw ba ngim dei ban klet, kaba nyngkong, uba map ïa ka jingleh bymman jong ngi baroh. Da shisha, U Blei u la map ïa ka jingleh bymman ka jong ngi. Ngim shym la long kiba janai ha ka jingïaid lynti. Bun sien ngi hap, ngi ur, ngi kyllon lyngba shibun kiei kiei kiba ngi ïakynduh ha kane ka pyrthei. Ka jingtlot jong ka mynsiem, ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingsarong thala jong kane ka jingim ka wan ban ïaleh. Bad U Blei u long uba ïaineh ha ka khyllipmat ba ngi phai sha u. U long uba kloi ban map ïa ka jingleh bymman ka jong ngi baroh. Dei na kata ka daw ngi donkam ïa ka ban kynmaw kane ka long kawei na ka jingleh bha ka jong U Blei. Kaba ar, uba shna ïa ka jingpang jong pha baroh. Ngi don ïa U Blei uba pynkhiah. Ha kane ka pyrthei ngi ïakynduh ïa ka jingpang, ka jingshitom kiba har rukom. Teng teng haba ka wan ka jingshit, ka wan ka jingkhriat, haba ka suiñ bneng kam ïadei bad ka met ka jong ngi, haba ka bam kam ïahap bad ka met ka jong ngi, haba ngim lah ban sumar bha ïa kane ka met, ngi ïoh ïa ka jingpang. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei ym tang ba u pynim ïa ka mynsiem, u long ruh u nongpynkhiah ïa ka jingpang ka jong ngi. Te ha kane ka sngi lada phi don ïa ka jingpang, ngeit ba U Blei un pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi baroh. Bad kaba lai, uba pynim ïa ka jingim jong pha na ka jingjot. Kynmaw ba u Soitan u ïaleh kumno ban riam ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kawei na ka mission ka jong u Soitan ka long ban tuh, ban lute, ban pynïap, ban pynjot. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa U Blei uba pynim ïa ngi na ka jingjot. U Blei uba pyllait ïa ngi na u nongpynjot uba long u Soitan. Bad nangta kaba saw, uba pynphong pynsngiat ïa pha da ka jingleh isynei bad ka jingisynei kaba jem. Ka ktien U Blei ka ïathuh ha ngi ba ka jingisynei ka jong U Blei ka thymmai man la ka step. Lada ka jingisynei ka jong U Blei kam thymmai man la ka step, lehse ngin ym lah shuh ban shakri ïa U Blei. Ngi don ïa U Blei uba dap da ka jingisynei, bad uba ka jingaiei ka jong u ka long kaba khraw haduh katta katta. Man la ka por ngi pyndem, ngi pynrit ïa lade sha U Blei. U Blei u theh sei ka jingaiei ka jong u, bad u pynïeng pat ïa ngi na kaei kaba ngi la bakla ha ka jingim. Da shisha, lymda dei ka jingisynei ka jong U Blei, wat ma nga hi ruh ngan ym lah ban long kumne kum nga long mynta. Ba nga ngeit skhem ruh na ka bynta ka jingim ka jong phi, ka jingisynei ka jong U Blei ka thymmai man la ka step. Ka jingaiei ka jong U Blei ka dap biang ha ka jingim ka jong phi. Nangta shuh shuh, uba pynkdang ïa ka shyntur jong pha da kiei kiei kiba bha. Da shisha U Blei u long uba bha, bad ki kam ka jong u ki long kiba bha suda. Kam don kaba sniew ha U Blei. Dei na kata ka daw, kynmaw ïa kane kawei: kaba sniew hi ka wan na u Soitan, kam ju wan na U Blei. Ka tyllong jong ka jingsniew baroh ka dei u Soitan. Bun sien haba u Soitan u ïoh ban shukor ïa ka jingim ka jong ngi, bad ka jingshukor ka pynkynriah ïa ngi na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad haba la pynkynriah ïa ngi na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, shibun kiei kiei kiba sniew ki wan. Bad ngi ainguh ïa U Blei, U Blei pat u long uba dap da ka jingisynei. Haba ngi phai sha u, u pynkdang ïa ngi da kiei kiei kiba bha ha ka jingim bad ban pynthymmai ruh ïa ka jinglong samla jong ngi. Kum ka pukni, ka pukni barabor ka ju pynthymmai ïa lade man la ka por. Bad kane ka nuksa ka ai ngi, ma nga phi ruh ngi lah ban pynthymmai lade lyngba ka jingpyndem, ka jingpynrit ka jong ngi ha ka ksangti kaba don bor ka jong U Blei. To ai ba kine kiei kiei kiba u nongrwai Salm u la pynkynmaw ha ka jingim ka jong ngi, ngin ïai kynmaw bad ngim dei ban klet lano lano ruh. Namar ba khlem ka jingleh bha ka jong U Blei, khlem ka jingisynei ka jong U Blei, khlem ka jingmap ka jong U Blei, khlem ka jingpynkhiah ka jong U Blei, khlem ka jingpynthymmai ka jong U Blei ka jingim ka jong ngi, ngin ym lah ban leh kmen ha kane ka sla pyrthei. Ka jingim ha kane ka pyrthei kan kylla long ka jingim kaba dap tang da ka jingkordit. Hynrei ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin kyrkhu ïa U Trai da ka jingïaroh, ka jingainguh bad ka jingmane. Bad to ngin pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Namar u long da shisha uba dei hok ban ïoh ïa ka jingpyndon burom baroh. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi sa shisien, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.